jingpule na ki kam jong ki apostol kelenong ka bakhat nyo kat khot khat san ar phu ar hadu lai pusau bat kelenong ka bakhat pra kat khot iwei kibriu ki ba yalam yaw Paulus kila leit lang bat u shadu Athens nangta kila leit phai Shaberia kidara jingpta naw Paulus Pau Silas paru Timotheus kinwan kloi kat bala shu u Paulus ula yeng hapdeng ka Areopagus pat ula ong ko rang ba Athens ngayo I ba philong ki ba shong shit niam shibun na ba haba ngaya chrum sheneng kanong ba jongphi bat nga pet ya ki jaga mani Blei jongphi ngala lap wat kaduwan ha ka ba la tho ha u Blei bom I thu tiya ka ba phi mane klem I thu ya kata ken ngawan pen bana hapi u Blei u bala thau ya ka perthei padya ki ki badon haka u long u ken rat jong ka beneng ban ka kendo but shong hagi ying Blei pathau ki briu dan kam ya ka jing shakri jong ki briu la kumba u kerdu na badei mo u ba ai jing em bat men sim badya ki paro ha ki briu na wei u briu la thau ya ki jait briu baro bad ula penshong ya ki satlak ka perthei ma u hi ula bu lupa ya ki ayom batikna padya ki pod jong ki jaka ha ki ba kinshong ula le ya kane knang makin dup wat yo u la kumno da ka batare sho u bat bakin dup lap yo u la u Blei chngai na uno nagi ha u ngi em ngi khi bat ngi long kumba tho umel lung jongphi na mar ngi long ki khun jong u kumta haba ngi long ki khun jong u Blei ngim dei ban tharai ba ka jing long Blei ka long ka re ka bakum ka durk siar ni rupa ni mau bala pen wan dor da ka jing start bat ka boit u briu u Blei shem ta perwa ya ki jok haba ki briu kim shem te Henry menta u hukum ya ki briu baro keleng sodong ban kella ka bamon ula da bu kasngi ha ka ba unsa bishar ya ka perthei baro ko wei da ka hok da u briu ba u lajin ula ai ka sabot shphang kane ha ki briu baro da ka ba pen mi pat yaw ta u briu na ka jingyam haba ki layo sngo yaw Paulus baw kren shphang ka jingmi pat jongki bayab don ki ba larkhi ben yo u Henry don ki ba laong ngi kwa bandang yo sngo shu shphang kane pat kumta u Paulus ulami nakata ka jingyalang don ki briu ki balaya so pat u bat kilangen hapdeng kine adon u Dionysius udkhon ka Areopagus ka wei ka kentei ka bakarteng ka Damaris patsa ki wei de hadin kane u Paulus ulami na Athens bat ulalet sa Koren ka ktien jong utrai kasam shispa sopo pra record iwei hadu ar khat wei hadu khat ar bat khat sau alleluia do ya ro yaw try na kipneng do ya ro ya u hajrong do ya ro ya u phi ki angel jong u baro do ya ro ya u phi ki pa jong u baro kisim ka perthei pag ki jait ben riu baro ki bakrau batri pat ki nong sanshar ka perthei ki samla shinrang bat kenthei ki temen bat ki khenna tokin ya ro ya ka kerteng utrai u ba halor tam kaburom ka kerteng jong u kapalat ya kapneng bat ka kendo utrai ula ai bor ai nam yala upat kumta ki briu jong u ki aro yo u ki pat Israel ki ba I jong u alleluia ka gospel kat kum u Yohanes bokhuin kalanong ka bakhat Henryu kat khot khat ar hadu khat san ngadang don shibun banyathu hapi Henry Pimla bansha menta endau mensium ka jing shisha unwan unselam ye phi sha ka jing shisha baro
Un kren naladehi Henry, un kren yakata kaba uyos ngo, but un yathu hapi, ya ki e ki ban sawan. Un pendon burom yanga, naba kata kaba uyathu hapi, ula shim na kajonga. Baro kad kaba ukpa udon, kalong kajonga, nagani kadaw ngalaong ba umensim un shim na kajonga but un yathu happy. Ka gospel jong utray.